Kaseng samla jong kesnong nong thamai khat sau bat khat san mer kala penlong ya ka jing rakhe ya ka jubili rupa ha kesnong nong thamai jong ka ribhoi ne kasngi ka menteri jong ka tanat ka kot ka khia I Dr. Mazel Amprin Lingdo ila long kum ikong san ha ka ne kasngi Hagani ka jing rakhe ki dekhot jong ka seng samla shnong kila pen ko burom ya ki dekhot shnong baningkong kani ka seng samla ki rangba ba ki dekhot jong ka dorba shnong ki blatrei shitom na ka benta ka bha ka miat jong ka shnong hi barok ka we haba ai jing kren ha ka ti ka jingalang I Dr. Mazel Amprin Lingdo ila yaro ya ka jing trei shitom jong ki dekhot jong ka seng samla na ka benta ka shnong da ka ba kado kham tam ya ki nong kit kam ka dorba shnong ki blatrei na ka benta ka bha ka miat jong ka shnong ka thau ha ka por sngo bha bar ha ka pors ngau si Ngau tunat bu banyagi bagi babun kita ki members jong kaseng sama na do 1999 ki dalawan hakani kabansan ban ailem kakti kadiang kakti kamon kajing tersan ya kami ka body jong kabamunta ban rakhe ya kani ka jubili rupa hakani ka nopai sni